ngap nyang sahabat ai khuble ya pi wei ba pe yak ni ka khobor ka bdai menta ka sngi ka khat khandai tarik September 2020 katkum ka talong khobor ka blami menta ka sngi na po kanong ba New Delhi layathu ba ki don kamba khandai ngut ki lehnoh ki ba shyrkhei na po ka sing algida ki la sha kemno henni ka step ka khat khandai tarik September katkum ka jinyathu jongka National Investigation Agency laong bakitai kidai napo kajala West Bengal bat na kajala Kerala kilaong syusyuru bakitai ki lehnoh kimut banle yaki kampen trim hapo kari India bat kidon jing tmuru ban penyap yaki bru ki balului napdeng kitai ki khandai ngut hendrungut kidai napo kajala West Bengal bat laingut kidai napo kajala Kerala bat yakitai ki lehnoh latip kateng kem Murshid Biswas Musarraf Nashmush Abu Mondal Ahmed Kamal bat uwai ureman laong yakatai daka National Investigation Agency sakawai pat katalong khobor kalayatru ba menta ka singi sajan ka khat khandai tarik ki pulit jongkanong ba New Delhi ki layok kem ya arngut ki Nong China ki bajuan sentiat banyo lumtu ya kisnat rekam jongkari India hakaju kaporo ki layok kem ya uwai u jurnalis u belatip kerteng kum u Rajiv Sharma u badai napo kari India udai u jurnalis u jumlin banyarap ya kitei ki Nong China banyo lumtu ya kikam bat ya kisnat rekam ki bomlong banyatu yanu jongka sarkar India laong ya katai daki pulit napo kanong ba New Delhi henni kasngi ka khat khandai tarik September 2020 tangkini kublesibun